Good morning. Good morning. Nang ta, mano ba the family pili? Mommy. Nang ta? Mommy. Nang ta? Papa. Good boy. And we are? Family. Good boy. Hi friends. Hi friends. Welcome To our channel. our channel. Hello, kublai phi baro, but I'm dance about being phi baro ashkan channel jonga but jong ihame phi ki parang bait thema ya kani channel kakarteng jonga ka dei kara. Diminta ka sin ha kani ka channel kung bangala buha ka community page ngan share but phi ya ka zakar ka bangal let kai ha ita ishnong red ibam don surok yat kali. Ya tang da ka boat lani da ka cycle lani da ka ya kani ka jaka pare kapad kabam don kini ki surok ki khat Venice of the Netherlands ni tibhai ke Venice of Italy tang ba kani pada kani ka Venice of Italy ke Venice hapo badan hapo Italy kisna hapo kadure hande kani kani bitta ka shnong kabam don surok ya tang da ba ki boats cycle pada ka kajan Dikin diat mo kung ba nga share ka video nga ay information hakani ka video ru kandiat ka information mga kwa ban ay kalong ba ladap kwa ban la isha Netherlands pide ban apply da ka Schengen visa kani ka visa kan ailat e pi bapin travel sibun ki country hapo Europe pinumdan kam ban apply man na ki visa ban ne man shiki man na ki country ko pi ko ale Germany pi ko ale Spain pi ko ale shiki nugni jaka ha Europe Lano ha Ireland but England steps ka debit kum job apply bit VFS public bisha VFS di ay biometric ka debit kum job ki steps tem lada pi ko ban tip ini ki steps ban apply kini ka visa pet bang ka video janga ka banga share ka bailot by sap ha ni ka channel ka janga di pet pin ko ka video share bat ki parlo ki bakwa ban like cash ni ka jaka ka ba compare ka ta ka kwa ban share ya ka ni ka video ka banga le syang wala da ka ni ka video ko banga le syang man ara jar khat khnai por bangadang ngadang ngapat yo pre to ko por so yami dan ha ni ka video pinum yo i hami ha ni ka video ka banga share man ta kasi kani ka shnong det ki khat ka hi thorn da ka doch nga da ka si ngam ka gi thorn te ka jingai tang ko baar ka ta shi tang I na po Amsterdam abanga poi ha kani ka shnong ka jing itna jang kani ka jaka kalong pe tang ko ba shu phos niu ngam la ban mut dor ba kani ka shnong kam don surok tang ban ya gan ti don te jing mudur ma phimo ka nu ka jing itna ka jing khot ka jing sngo panga jang kani ka shnong te bangi poi ha kani ka shnong ni sa tang shi me ban ni sa ka te ka hostel ka ba nan hati haro jing ni kanal te ki breu hang ni ha po ishnong red ki ya bi da ka kjat tang ba ki tiar ki tar ki boda ki ni ki boats tang ba ni ki boats am ki long kum ki lat ai kam ai jam ya ki ni ki breu ha kani ka shnong na marba Pila ban higher dek ini ki boat ban pet lani ban tour around ya kani ka village pini I tu ibru kani ka dang stem ro bije ba ki le yu ni ibru masin ki stang ban trai kam ban pen mi no ya ki boat chunki na ban ta ki tourist ki ban wan ki bon ki tourist kim da khamsa ha kani ka jaka na marba ngim na dan kambun sngi ban penlut ha kani ka shnong na mar ka tang bala da dai ki bawan holiday te ki sab ha bat ki ni ki shnong lani ki hieng ha kani ka shnong hi ki bon ki holiday home kindet ka history sha phangjong kani ka shnong ye kani ka shnong am ki la seng shnong lani ki la lab ha ki khatlai century but ha ka ning kong e ki ni ki brio jong kani ka shnong ki dei tang ki nong tong dok hal lani ki fishing community but ya kani ka kantin ki thorn ki la yo naka tin gate kadai ka blank but horn kadai ka horn ka blank so gate horn so la long goat horn kata kadai ka nim ka kerteng ka baki ki yo nang ta pada ka jingwan tur jong kani ka shnong da kumni kadai ha ka baki ni ki breu basa ha kani ka community ki le ban ti ya kini ki mar hapo khndo khnang ba ki la ban thang jing thang de ki balong sbo da de ki khndo sbo ong ki ong ban thang jing thang ki ti hatu pa ka ni ka shnong ka wandur mar ki fisherman de pila su thu ka mut ka di ka jaka ka balong bun ba
takadaw kishna no da kini ki canal stang bakin kham suk karukom transfer ya kita ki jingti lani ya ki dok ha gi kishna da kini ki canal khna bakan long kam basuk ka basan ya ki banra ki tiar gitar na we yeng hai we pan nang ta pat de kani ka shnong ka population ka dan tang 1000 reus pa kamut ide shnong ipadang red ba hadu mentaru tang ba ka jing internet jong kani ka shnong pade ka lakring ye ka tourist nadu ki snam khat khandai century namar ka jing long special ani unique jong kini ki kanal ba hadu ngaru por banga point ham la ban mutur kumno kini ki yeng ki shong halo jong ini kini ki canal kumno ki connect kumno ka ta ka jing em hangni kan ka long ka kham I long unique ta ka daw kala nadu ta ki khat khandai century ka tourist kala day big thing na menta jong ki community ha kani ka shna tinang ta de kani ka jinglong unique jong kani ka rukom ya jong ko lani ya kani ka waterway system ki I know ya ka kerteng ya ka the Venice of the Netherlands kumbangi ni tip ya ka Venice hapo Italy kani ka de ka Venice of the Netherlands haga ba ki brio ki le tangling ba I boat ban rat yar lan ya de kjat ban kan ani sita ban ya hi di shnong man ka hi shnong ye tang le kjat te shushu pa de ini kini ki ye ki bang yu I hang ni menta hang ni hang ni menta pin yu I khambun ki de ki yeng ki balong da ki yeng plang namar ya kini ki yeng ki yeng jong ki nong khwai takadaw ye knang ba kin kring shu ye ki tourist ki pen internet no ye gini ki yeng te hani help lada piwan hani hagi thon pa de ki egi ba phila ban le te khang ne kan ka museum ka ba pli ki dor jonga sak man tu ki de ki museum ki pa pen I ka culture ba ki ki brio ki de ki haka community ka ba komno kumbanga ong ki de ki nong ki de ki fishing community te lang tap de ru hangani ka haba piwan hangani ka jaka phila ban leite ki boat ngi hakani ka por bangi dang ladap yat kai mi sngi te chani ru kalong ka ai kum ka weather cha Ireland hish phangla mi sngi phangla slap te namar bala jan slap ngi shong ye yo shong na ka boat te phila ban le kum bang ong ka jing internet ba phin tour da ka kjat ka dan la ka jong ka jing internet but ba phin tour ling ba phin tour around lani phin visit around ye kani ka village ling ba ka boat su ka dan la ka jong hi ka jing internet te hakani ka video ngala bu lang ki video ki ba te hapor banga yat ka ida ka kjat hakani ka shnong asing mudur sha ei kan kanala sha ei kumnu kan ki la ban pen wan dur ka nu kan haba por bangi lai lengam yu I ta ki brio bakin mi sha baru ki try shnong namar bele ki labun kam ki haban pen bangi ki tores ki haban tray ki restaurant ki haban tang iwai arngun banga yo I bakin mi sha bar ban pen wan dur lani ban pen khui lani ban ot plang ne ban pen wan dur ti plang umte ina kalong ka ka ba phla bat ka bangam jumut dur bahani ka perthai kan don kani ka jaka ka ba itana hadu kata kata kindia namar banga ong umdan ki kali banya kamut bangim la bandai daga kali henrai haba phiwan daga kali pihak ban bu no ega kali shabar jong kani gashnong kindan be ki jaka ban park long ki bun ki jaka parking shwaba phindrung kani gashnong gel adan ki jaka ki ban ki ba phila ban park ki kali jong phi te nanta shushu ade kan ba phin pois ni ka jaka ngong bang ong ka de na po Amsterdam na po city Shem daga train kadi thang arkanta shiteng ka train but dang ta pade pin haban shem pade sa da ka boss ka bam tang kom ta khat san minute but ka boss kan yeng shabar jong kan ka shnong rin te da phila poi shabar jong ni shnong rin phi ya sa da ka kchan hadu bangin da poi hak te ka jaka ka bangi ni sa ken te ngan advice ba pim dan kam ban sa unless phi bun ba ka por ba phi kwa holiday te phila ban sa ba pisia rubaro phila ya internet ya ni video jangi ambat lada phidon jingmut ba phin len shakani ka jaka ngan advice ba phin jit ha ka por lani ka ayom ka ba kham internet
kan kam itanat tadi kapor le bapuk ki sentiu kan kam itanat shushu kan ni ka ayom ka bangalet mangakam de kapor bapuk sentiu kedi haki banai March ngan let takada pini ik video ru ngadang hapong di jaket reban namar balai bakadang kriat dilet haki por ki bakam mi bon ki sentiu mak kam tam lada pilih ha Amsterdam kadai kadon ka jaka ka bad ki khot ka kuken kof taka Dutch ki pronounce kumno ngam tip tambanga da khasi ngam kuken kof tinggal sebut description de let hang ni jet ka por ka ba kini ki tulips ki dang he ba khani po kuken kof kadai ka jaka ba mi tang ki tulips ka ba ki tulips ki wan dor ki pen wan dor ki tulips ha ki jan ki ba pher haki dor jong ki park haka dor jong jong ki merat kum ta ka jing itna jong kani ka kuken kafru ka dei ka ba na jaka ba nga itnat pelat ka bangam jula pan mudur bahani perthai ka don kum kini ki jaka ki ba itnat ti nang ta pede kumang ong ladap yuan chabo Netherlands pi hable visa da ka Schengen visa I kisses no